Berlaispa sapulai. Laispa sapulai. Rai hu trai jing rai batam mai to rai jam ya u gat la gat yai. Rai hu trai jing rai batam mai to rai hallelujah. Oh by do play to shada jing command. Akmaru trai kenrat totem kak sing bat kadu tara tu roy aikan sawan rai trai jing rai ratamai tu rajam yau kadla gadya. Ketengok pa badukon badomen sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Minaiti lade ha ujisu ha kana ka step kam tam e ngai ngoyu nagbanta kajing e kajing kerku ke bau tak sei hengi ulari la somaringi menen bat kumjuro laya daingi na gajing pang na gajing stam na gajing ma gajing mansau menemen med laingi gada med ke basukan jai bat menta ke Sngi laingi gane ke Sngi ke badap na gajing kemen ke badap na gajing kermen kumjuro abangi sedang ya kane ke Taïew ke batamai to ken gen IT lade ha gajing sumar jong ablay try kan rat balang ba gajing don rangkat gajing u bangi kajing re kajing sumar kajing u yangi ngirungi la ban iju ban syakri u kamtame ban samlam ya kata kajing baha kajing isne kajing u ha kibru baro kiba ngi gandu ha gane kaski berkum juru baro Taïew habang iwan ban terwa ya kane kamas ke Bakhuid ko hanmen ko para to ken ngin panbab no trai na gabanta ki pop kisang kibangi lale ha gine kisngi gibladep nang ba mangamapi ilong kita gibreu Bakhuid bat kiba bidor banterwa ya kene kejing maya ngapla hablay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da kejing perkat da kiktin da kikam da kejing leklet da kejing le palat junga da kejing le palat junga da kejing le palat bakrawe junga namar kata kerpadi kamaria Bakhuid kabai sa kathe soti ya kengel berkirukut badia pi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try play jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajung em bam jukut amen. Try can rako
hakane kamas Bakhuid ngi dua kerpang nak benta u Gary Bond Karshiying bandon kada kajing kela kemamot kamtam banwan pai shawblay ngi dua ru nak benta kajing koi kajing khia jong IT lang nongsej bat I Daka mar biang nongsej bat kumjuro nak benta I Juban Cliff Karngar ngi dua ru nak benta kemansem jong u ba Francis Shangpliang ban kumjuro nginang ya dua susu nak benta kemansem baklat no jong I Gloria Jerwa Anthony Lingdo Peter Paul Jerwa Elias Jerwa Sylvester Nonglang Susana Nonglang Sefrin Nonglang Charles Nonglang Severin Nonglang Nestor Nonglang Protasius Lingdo Tranli Lingdo Princess Emle Wandahons Emle Wan Borlens Emle ngi duai boble track and rad un mapno ikipop kisang gejungki kilat kilat kitam gidona gejungki kebagi lale hakane perthai padon ai ki gejung jathai pom jukut haka hima beneng gejung o Topen ki yakamon jong kirunge jong me ngi kerpat kotrai bada ke bawat kam shirham yaw so jong ka kamblei jong me kinskem kam kerhai ba kiso ba penkia jong ka jungi snei jong me daw trai jong Jesus Christ ukon jong me ubai mat ba sansha ringkat bad me ha ga jong long ka wei jong man sem Bakhuid ublei junom la junom amen Kajing puli ba Nyngkong kajing sedang jong ke kitab u Daniel nong itu lupa ha kesnam kabalai jong kajing sen shar jong u Jehu Yakim usiem ke Juda unabu kane sir usiem jong ke Babylon ulawan se Jerusalem bat ula kerkut yaka bat utrai ula IT no ya u Jehu Yakim usiem ke Juda ha kakti jong u lam bat katto katne ki khiu ki pliang jong kaying ublai bat ulara yaki sha kari shinar sha kaying jong ublai jong u bat ulabo yaki khiu ki pliang ha kaying jing kan shau ublai jong u te usiem ula hukum ya u ash penas uyanak rangba jong u Banyal uban wanlam yaki kato keningut na kipat Israel kibadai na kajat sim bat na kiying bakraw batri kisamla kibam don jingduna ha kamet kapat kibab habriu bat kibabit habaro kikam kibadap dagajing tip kibas ngauto yakajing hikai bat kibabit ban shakri ha kaying usim bat ban hikaya ki ya kajing stat bat kaktim jongki khaldi usim ula arjan bam yaki manla kasngi na kajing bam bakan sai kaba usim ubam bat na kawan kaba uhi udi kidai ban sha hikai na kabanta laisnam bat hadin kata kapor Kidai ban pau hakmat usim hapadeng kini ladon u Daniel u Hanania u Mishael bat u Azaria na ke jat Juda Henry u Daniel u lakut jingmut ba pen bersi yalade da kecin bam bakan sai jong usim lani da kawan ba udi namar kata u lakerpat ya orang ba kiyunak ba unsha yu ba penbersi yalade bat ublai ula ai hau Daniel ya kajing spon bat kajing ngaulam hakmat jong orang ba kiyunak Henry orang ba kiyunak ula ong hau Daniel ngashap ting ba yo usim kenrat jonga ula penmang ya kajing ya kabam kadi jong pi Unyo I ba pi kam telat kam suai
ban ya ki wei pat ki samla ki bayaran kat rata bat phi kumta phinbu ya ka khli chonga ha ka chingma bat usim ti u Daniel ula ong ha unong pet ya uba urang ba ki yunok ula thung halor chong u Daniel u Hanania u Mishael bat u Azaria to tinjo ya ki shakri chong phi na ka banta shipau singi to ai hangi tang da ki chur banbam bat ka bandi nang ta ya kadur khmat chong phi bat ya kadur khmat chong ki to ki samla ki babam ya ka chin bam bakan sai chong usim en sap ya nuchor hi ma phi bat kumba phio I te sale yaki shakri chong phi te ula sha skor yaki halor kane kakam bat ula tanjo yaki na ka banta shipau si enda lakut ki shipau si la shem ba ki kham itanat kadur kadar bat ki kham pelung ha kamet ban ya baro kita ki samla ki balapam ya ka chingbam bakan sai jong usim kumta uta unong pet ula weng no ya ka chingbam bakan sai bat ya ka wan ba ki dei bandi bat ula ayaki da ki chhor ki chap bat na ka banta ki ne ki sangwut ki rang samla uplay ula ai haki ya ka ching start bat ka ching tibet habaro ka chat ching start bat ka ching shampang bat u Daniel ula don ka ching ngau thu ya baro ki ching yo ipau bat ki ching pos new ha ka ba kut jong kata kapor ha ka ba usim ula hukum ba N1 yalam yaki urang ba chong ki yunak ula wan yalam yaki hakmat unebo ka nisar te usim ula yakran bat hapadeng chong ki paro shem la shem ya uwei ba kum u Daniel u Hanania u Mishael bat u Azaria namar kata kilayo ban shakri hakmat usim bat habaro kikam kiba ya day bat kajing start bat kajing ngau tho shapang ki ai kiba usim ukli naki ula sham ba kikam bha shipau sha ban ya baro kiba jikor bat ki kunak kiba don ha kahima chong u baro kawai kaktien chong utrai Isango Yauple. Nomor Nruspa Saupulai. Nruspa Saupulai. Long blacker mami putrai ki pajongi padaya rojunam anojin tau baro long blacker ku kerdo berteng baku jome padaya rojunam temple jome padaya rojunam alojin tau baro long blacker kumame agawar sim jome padaya rojunam alojin tau baro Bakhuid, Batip Kabajew, Mebashong Ketchatro, Halor Kigerobi, Urkusai Kaburo, Yomi Badap Kipeng, Padaya
pet ngor batulong balakre namar bau pim tibia kenta bau kun jong ubre unwan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rain kat bat pi. Gabat piru, Ka jing pole na ka gospel Bakhuid kat kom o Lucas. gabrom hame gotrai. Hakata kapor u Jisu ulakmit bat ulayoi ya ki baruspa bagi yano yala ki jin ais ngob ha ka jing kan show. Bat ulayoi ro ya ka wei ka riu kan tei ka baduk ka bano atli ki damli bat ulaong. Shisha ngong hapi bakane ka riu kan tei ka baduk kalano kampalat ban ya ki baro. Naba maki baro kilatrua na kajing pahu jongki Henry makapat na kajing kerdo jongka kalano baro kat kaba kadon ban im. Ka gospel try. Kajingero yame ko Chris. Ko henmen ko para ha u Jesus Christ. Hagane gasngi u Jisu u hikai yang abadipi komno ba ngide ban long kita kibru ki bakloi ban ai ki jing terwa gejungi hau. Hakajung em kajunga kajung pi ngila bandon kita ki response ya ki jingdon ki jing em kajungi hakine ki lai banta kebenengkong ngila ban ong ne ya ki jingdon ki jing em jungi iladai ka pisa kerengka ne ki tiar ki mata ya ki bangidon ngi yo khendiat ngi mohon ya ka bang yo ngidang kwa ban lum andang iladap ro ngi mohon han ngidang kwa susu ban danglum badanglum ya ke e ke ba ngilayo ngilong ki breu ki bakwan ngimdap ya ke e ki bang yo ngimpadap ya ke e ke bang ngiladap hanre ngidang kwa susu banlum kanai kedai ke benta ke benengkong bangi ngila ban le ya kitiar ki mata ki bangidan ke bang arpat ngila ban ai ya ke batam haki weipat habang ngaladap halade ngamdon cuka suban bu palat ya kebangadan kam nga ai ya kato kebatam haki weipat kebanga ngamdon kam su nga ai haki weipat kebalai pat ngila banlong kibreu kiba ai kat kebangidan ladang kadon khandiadru ngalaban ai haki wei ngam hun ladang ngamla ban ai khandiat ya ki wei ya kebangadon ngi barok ladangi pej ladangi kmiit ya la ka jong ka jing em ngilong ha kine ki lai benta yole sing along utau briu ne ka briu ka bakhwan ladang ayo ngam honi ka bayo ngadang kwa susu banlum palat ya ka ba ngadan kam yole se ngalong ubriu uba ai ya ka batam na ka jing don kam ka junga na ka ba ngala don bat sa kawai pat yole se mangamapi ngimla banlong kita ki breu ki balong ki ba ai da ka bakeloj mensem ladang gidon khandiadru habang yo i ba ki wei gidon kam habang yo i ba ka balang gadon kam ngikloi ban ai kat ka ba ngidon halade ngimnyeu ya kata ka jingduna ngamnyeu ya kata ka jingtam ka junga hanrei nga ai kat ka ba ngayo habang yo i ba ki wei gidon kam ba ka balang gadon kam habangi pe kmi ila ka jong jing em ngila banyo i wei na kine ngila bandan hakane gas ngir kum chu Jisu lengba kane ka gospel u yathu yang ayapi u kwa yang ayapi bangin chit bang ngilong ha kano korkom yole se ngilong kum gine gibreu gi boruspa kiwan ai ke jingkan show
ha ka temple ha utrai da kata ka batam na ka jing don kam ka jung ki kiladan palat ki wan ai ya ka jing ai ha ka duan ka Nyngkong ki wan ai ya ka batam na ka jing don kam na ka jing pahu pahai ka jung ki ka baar pat ki wan ban ai ha ka temple lane how try ban pen I ba ki long ki briu ki ba kluj men sem ki ai da ka cha ka e ka ba ki la tam ha ka jing don kam ha ka jing yo jung ki wan ai tang ban pen I ya ki wei arjumut ka jing le jong ki ne ki briu ka berspa ka Nyngkong ki wan ai ka jing trwa ya ka ba kimla shu ban pen don kam kabar pat kiwan ban pen I ya kiwei ba ngalong ubreu bakluj mensem ban ai jing terwa how try kabar pat yole se utrai ko ay ngai phi bangilong kum kane kariu kan thei kadon tang khndiat hakti jungka kalong kabreu ka bamarwei kam ulok jungka don shu kariu kan thei ngidep ulok jungka don shu don bakrasyan ka Henry kadon tang khandiat kata ka jingdon jungka ba khandiat kawan shakmat utrai kawan ban terwa hau namar kasnguthu kat ka ba kadon kadai ka jing ai ka jung utrai dei mata ka daw da ka jing kluj mensem jungka da ka jing sbon jungka kawan ai hau trai bat khlem pep haba kawan ai kata ka jing terwa jungka hau trai kam sem kwa ban pen I ya kiwe dei bakale ran Henry katiba nga ai ya kane da ka jing sbon mensim nga ai ya kane ya ka badai hok yo trai ngan ai klempen I ya kiwei Henry Jisu upek mi bah ya ka jing le jong kine ki arngut ki grup ka Nyngkong ki baruspa ka baar ka badai kane ka rew kontei hakane ka sngi Jisu ukwa ban hikai yang abade pi we pai we habangi dan haka jeng em ga jengi ngim dai ban long kita ki breu ki bakam nap na ka benta ban ai how try lada mangi ngi ai ya ka ka bangi dan how try utrai unang asusu yang abade pi kani ka bangi la ban yo I ha kane ka perthai bamenta lada ngilong kita ki breu ki balong ki basbon men simban ai ngidang yo susu ngidang yo susu utrai unang kerku utrai daladehi unang pendapan biang ya ka ka ba pidon kam ya ka ka bangidon kam ladang ngilong ki breu ki ba ai kluj mensim dei tang ha utrai hi Henry habang ikloy ban ai jin ai ya kito ki breu ki ba don kam ladang ngilong ki breu ki bakam nap ladang ngilong ki breu kam nap lada piyo kat ba piyo pinom sem ba pidap pi biang haka jing em ga jung pi haka ying ga sem ga jung pi khamnap haka jing ai how try khamnap haka jing ai hagi para breu den mata ga daw haka ne gisngi utrai ukhot yang ai pi pangilong kita ki breu ki bakeloj men sem ban ai kat ka bangiyo kadai ka jing ai ga jung utrai den mata ga daw ngi ha ban ai keliang yo try berkumjuru ban ai haki to ki breu ki badan kam ka jing ai ka jung pi ka jing le isnai ka jung pi to ken ngi duwai ka ne kasngi ba mangi ngi la ban long kum ka ne ka riu kan thei ai kat ka bangidan how try da ka jing subun da ka jing kloj men sem jungi khnang mo try unang pendapan biang ya ka jing don kam jongi iwe pa iwe and yoro yo Jesus Christ Amen. Jong ngin yang ngin pla la ka jong ka jing ngai nga ngai Hau blai pa badan bor baro unong chao ka bleng bat ka kendeu bat how Jesus Christ kon ba maroi jungu utrai jungi ya bala po no man sem ko ya bala khana kamaria thai suti ubasala bein hapo pentius pilatus lasana nayu laya bala tebiu layar subaya ha kasngi kabalai lami pan kabaya ulaki shabneng usong kaman ulai pap dan bor baro nang tra wan pan bishan kim im kabaya
Ngangai dah hom. Sim Bakhuid, Balang Catholic Bakhuid. Ha kejing selok kerukut. Ha kejing mapi kipop. Ha kejing mipat kado. Ha kejing imbom jukut. Amen. Laispa Prakusan. Laispa Prakusan. Yang traikan rat kini hang fing terwajongi iso jongka jing trai si tom jongi big blacker ku ya kau sepani late sang baba nainga sem kabaring stories wayani galagasi yang traikan dra ini kijing terwajangi barokat ba idan ko para bagai jengknya jenga bajong pi kan long bapadeng honak ma duble pa badan bor baro to try pedeng jengknya nek ti jong pi namta ke jengro ro teng jung to yengi balang ko jungu baro kuai to pedang ko try ya gejeng trua bakantang ya ki ba me hukum yang i banai ti kentang hak kerteng jong me bato penlong yang i barabor ki bakongu ya ki hukum jong me khnang ba lang ba ki ne ki jen ai en priang yang i da ke jeng h bon jong me dau kris utrai jong i amen utrai don rengkat bat pi to kan ti vela ki danot to ngen ngu try ble jong i ka shong hok bat ka dei da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa Bakhuid ko ble badan bor bat bom jikut namar ha ka jing ich mela thau yaw ben reu bat haba la pan ram yu kat kum ka hok mela suspa yu da ka jing isnei lang ba trai jingi u Jesus Christ lang ba jung u ki angel ki aro ya ka buram jong me ki hima ki dammane bat ki bor ki khnyo hakmat jong me ki serafim balakar khu ki yamane rengkat dak jinkmen ngi kerpat yame tai baki sur jungi kin ya so bat ka chongki kat ba ngi penbana da ke jungi ro bas ngre Bakhuid try Bakhuid break it back ring but take it down agaburam jome why sana shatra why sana kemkur why sana you benjuna yaro you dawa take it down like a buram jome Royal Sana Shatra Royal Sana
shisha melong Bakhuid ko try ka tame jong ka jing Bakhuid baro namar kata ngi kerpat ya me to pen Bakhuid pen kentang ya kine ki jing trwa jungi dag bapa yam sem jong me kum kam jer halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor beladino yu badala kamon sngoba ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu badak baingu ya me ula kedia yu badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabanta jongpi Hakaju kurkam enda lalaya bam ula shim ya kukuri badak baingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya kaba en penme na kabanta jongpi bana kabanta kibabun na kabanta kajing map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajumaya jong ka jingait Kata sin bagi bandu neuku Pagi ni yakani kakuri Ibenkan kasih yap jong meko try Kadadu menwa namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi tra ham e ko tra yuk po jong kajing im bad ya kukuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ki babet baniang khma jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta ha kamet bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan ya tali ka we daw man sem Bakhuid tokan mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatala ka perthai bato penjana ya ka ha ka jingit rangkat ber Francis ukpa Bakhuid jungi walbat marwen bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro kiling do tokan mau ya ka sekri jong me ki bala khlat no na kanek perthai ya ki ba me la khot salade to ai ba ma ki ba ya long ka we baru kon jong me ha ka jing yap kom ka jong u kini long ka we ro badu ha ka jing mi pa jong u to kan mau lem ru ya ki hanman ki para sanrang bat kan thei ki balayo thia da ka bakerman ha ka jing mi pat bad ya baro ki bala khlad no ha ka jing snei jong me to pdiang ye ki sa ka jing sai ka khmat jong me to snei yang i baro ngi karpat ye me bareng kat bad kamaria the soti Bakhuid ka kmi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Bakhuid ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet ban yo bantalam ha ka jing em bom jukut bad bangini ro bad pandan burom ye me daw kon jong me uji sukres dau lembadu badhau kalong ame ble pa badan bor ha gijing long ka we jong men sem Bakhuid baro ka borom gijing ro junom la junom amen kumlah hukum yang ngi donong pan em bad ngi bod ya gijing hikai gijing lu kumbang yang kok pa jungi Ba beneng kalong Bakhuid kasteng jume Kuman kay ma jume kalong kuman jume ha kendo kumba beneng Bayi ta jungbang jungi ke bahala gasi Batuk ma bengi kering kang jungi Kumbang roi ma bing presni yangi pada dia lam yang ngi saga jing shoy and right pan lai ngi na ka basneu topan lai ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya kis ngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai barabor na ka pop
ban ngin yo jing ya da na gijing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya gijing kerman Bakhuid bat gijing wan pa jong nong panem jongi u Jesu Christ Magachume kalong kahima, kachume kabor kaburam, chunam. ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk jonga na ai happy wat pe yagi pop jongi Henry ya gijing e jong ka balang jong me bada ka jing spon jong me to ai ka ya ka jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi mat basan shar junam la junam Amen. ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi Engka bat piro. Tong ini terwaya kada ka jing suk i wei ai wei pat ka jing suk bat pi Kun lang bro, bebagi taki pop kapertai, dosa seneyangi. Kun lang bro, bebagi taki pop kapertai, dosa seneyangi. hak mi kun lang brod jong omlei hak mi bukin no igi pop jong kapertai suk ya gito balasa khot shaka jing khawai jong kun lang brod Kukirat ng long pasang hap menrung po king janga Henry Shom kamete kamansim na sakyahi kamat berkas nama Kristus kan reklam shaka jing imbang cukut amen
Lait-ïa Jésus ko Lait-ïa Jésus ko Lait-ïa me wan ban choyanga namar me ishisha ablay usim janga adukan rajanga ngamaniya me Bakhuid me Sngi na Bakhuid ngamaniya me Bakhuid me Jésus ko Lait-ïa Jésus ko Lait-ïa abajing Sngi Bajing Shoy can shoot Maming and slew Yaitu yang ada hame Yesus ame gaski amenai boring ye kerajaan ini bangsa bon panem ye kajeng em kajeng kajeng kai kajeng kajeng khot me dan bagi gospel pemandang Yesus ambilong jadi breng baspon breng wajah menyerap dan kami Hallelujah Hallelujah kerajaan ini kemalang kajeng me Hallelujah Yaitu lah deh hame telah namar ngilong berkuasa namar ngitip bangin laban lay kelem me lay masuk ke daun yarap ini kerajaan ini ai boring bangin la sisha bani me ban syakriya me ban samlam kata khobor ke babha mamelai ini Yesus me Yesus imane me Yesus wan banai por wan kerajaan ini Dong ini aduai Ngikerpat ko blay badan borbaro bad ya kito ha kiba melai ka jingkmen ban yo banta ha gejingmaya jingmane blay men omsha lano ro bakin klat na me daw Chris utrai jungi Amen utrai don rainkat bad pi Kabat piro blay badan borbaro unkur kuy pi pa badukun badoman sem Bakhuid Amen Tolej suk ij bat syakriyo try daga jeng em jeng pi. Isang yaw blay Nambar lai spa arpun riu Lai spa arpun riu Kata sin bapile ai we nai para bare jonga shisha pile haga abangatian pi ai ba mai sayanga abangasliang pilawan ai dianga Bala
jonga kata sin babile aiwe lagi para bari jonga shisha bile aga Aburam hokpa padukun hamat sim Bakhuid walang ba Nyngkong kuju mentan berobor jinal ma jinal amen. And you're right, try Jesus Christ.